KCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ke Batamai jangka Tata Motors Halat ko ni Shillong Ringkat baka Net Foodish Ordan mapi Nginwan ramani Hakir dob yeng jongpi Uba Robert Karshiying ubala long teng UMP barim jongka Raja Sabha ula khlatno haka steps ngi palai jongka nyotrik upna yayong arajar arpuar hadin ke jing shitom ka balaban las lembha ya ka med jong u haka jing thia apang ha Nazareth Hospital Shillong Uba Robert Karshiying ubala don menta Henry Pulais nem karata ula mi khmat ya ka jilla Meghalaya kumu MP ha Raja Sabha na ka seng Nationalist Congress Party nadu ubna yayong arajar ar hadu ubna yayong arhajar pra Uba Robert Karshiying ulalong tengru u President barim jong ka Khasi Students Union nadu usnem khat khandai spa prapuwei hadu usnem khat khandai spa prapusau Uba Robert ulalong ru unong shna ya ka lama blue jong ka seng bat unong sandor ya ka riti traikam jong ka KSU menba ulalong unong elam jong ka ni ka seng ki samla puli ka ba pau khmat hapo ka ni ka jilla Meghalaya ya ka met badang sa jong ba Robert Karshiying uba shong basa ha Bonfire Road ha Lashumir Shillong mar prasha bat ka Stephen Hall an satep don buram ha ka sni sa jan jong ka khandai trik ubna yayong arajar arpuar ha udom jingtep jong ka Balang Catholic ha lait khra Shillong